Kani kalong siya ka kubor ka ba ipodor ka ba itador ka ba iklamran hadu kata-kata bat ngila ban ong hagawi kentin ka ba kentup lang kalong ka ba isajmet ban pet tang ba namar ba kala sapriang bat lasar kulit keleng bat kala pau pertai ngihap ban keren kam dai su ke kam yeng kam sem kam dai su ke kam personal kadai hapo yeng po sem kadai haba ri om dai haba pau kata kadai ke bang kwa ban keren kani kapor bat kila don ki bapa sangaru ki bala forward kamtam ki don katu ni kiri orang ba ki baong ani ba ps la i khamakor hadu kata kani ke jingle jong ki di kamtam kini ki samla kan thai kini khana kan thai kebala pen tador ya ki weipat ki long kan thai lani kita kadur kadar jong ki thai hani pu jaj pen reu ha ka ba ngiyo i bat ngi sakhi ba kani ka video ka sapriang manta kajing esyo ya dat jong ki pra kan thai bat hani kapor ngakwa ban keren tang namar kani ka jingjia ngakwa ban keren kelum lang namar ngiyo i hakini ki por ki belada bru ki don ki jing esyo ya dat jongki samla shenrang tengim tip ya kadau jong itu ki samla shenrang abaki yesyo hanrei hakani ke jing yesyo jong kini ki khna kan thei ngi sakhi ba kadai ka kam personal ke jongki kadai ka kam ying kam sem ke jongki kadai ka kam shimet ke jongki tenrei balai ka kam shimet balai ka kam ying kam sem phi ya that madan phi syo haba pau haba long open belai phim ya wanra shaki ying kisem shaki khmat jong mi kpa gi jong phi banya bishar nam ta kata ka kam ga jong phi kata ka dei ka pangakwa ban kren ka ni ka po bat khnang manum jesu hang ne po ga jaj ban reu ngasno ban kentu namar ba kani kam kta tang le se ya ki kur ki jaj ki bahing basem ki jong phi lani ki jong ki hanrei kani ka kta lang ya babun ki ba pej bat ki ba yo i ki ba lap ya kani ki jingjia ba kibor jong ka an kidai ban penshitum teng ya kini kiri ban penshitum teng kamtam lei ngiu i ba kibakum kini sabha ki samla kan thai bat serang ker na kibakum kini papin lei atak yano papin lei sho yano kadai ka crimes kadai ka kamboman bat kat kum ka kendon jong ka an lei kala dai lupa ka attempt to murder ka attempt to murder pin shot la pin attack eno but katno gajing iklamran bat gajing iklamkor hakaba argut ki kenthai kin yasho na banta kadau jong ushenrang te namar banga lap ya ki bakum kini ngakwa ban kren bat kani kan long ka khubor ka kerwo umdai tang ya ki samla kenthai wat ki samla shenrang rukum ju ka e ki jingmut bala tangi ki shenrang ini esok nak kadau jong kawai ki kentai lani ka ega jingmut ba arngut ki kentai kini esok nak kadau jong wei shenrang lada usamla jongka lani usamla jong kawai ka brio uflat lani uyat no shawai kadai ka kamram ka jong phi ban sneng lani ban penbet ya ujong ulok lani jong usamla ba unum dei ban lek kumta lani sibuk mentangi ki senrang kandon jingmut ayu bangin yasyo mangi nakadau jong katu ka wei kentai nakadau jong katu kentai namar ba haba kasyong haka kamon karai jongka yanu kanjit lada kanjit yangan kanjit yepi kata ka dei jing ainu kusa ka jonga kalong komju ki samla kan thairu kan don jingmut ayu ba phin yesho ma phi na banta jong ushen rang ka shong ha u gen yanu unchit lada ki don ka kong a ber ka kong bi ka shong ha uta ushen rang ken umon ne kata ka a ne umon ne kata ka bi mento ayu phin yesho jubor ba phin yakni yu tau shen rang le si utau senrang umon ya kata ka kong a le si ketu kong a pade kasyo ya pe kong bi bakaya
bat utau ba tekan don jingmut ayu bahkan syok kata kong A ya kong B haba kadai kamon karai jong tu senrang lesi utau senrang dala lap ulak tip ya kata kejing ya syok kejing ya dat kejing ya keni hadin ujit ya kata kong B hatu phim le ran lani hatu klem ran kata ka kong A lani lesi ngi ki senrang lesi ngi sedang mangi ban flirt Cebu letak armut ki kentai ki yakni nam ta jonga. Mentah kadai kamram jong pi ki arngut bapin keren yang kan umdai bapin ya fight ma pi ki pra kentai. Namar kamdon jimut bapin ya fight ma pi pra kentai nam ta jonga namar habakut pi ya fight ya mi isnam yang ngat an lesip ya poi haki adu uput wat ban yayap tam habakut lesi ya bro arngut ngamon hatu kamdai gejing leran kamdai gejing babi tika ai ke pengakwa ban keren kani kapur haswa bangan penkut kalong kani kan long ka keruok ke kubur kalong ba ko ki samla kan thai bat sindang kierna ki bakum kini gejing yesho yadat haki lenti ki singkin gejing yesho yadat haki jakal lekai gejing yesho yadat haki yau ki hat kierna bakum kini kadon rukaan ke ban but ye pinadin kamda pin atak lane pin syok yano kala dei ka crimes ko mga ong mene kala dei lupa ka crimes ka ba syirkai ba wa pila ban ngat hakaan ba pi dei unong persang lane ka nong persang ban penyabriu namar ka tu jing syok tip le se pimut ong ban syok tang pen pang lane pen mensau le se dei ki benta ki belong sensitif jong ka met ke jongi le se yap sisa ka tu ka jaka yap sha ka tu ka por manu ban kit kli manu ban ba kli te kham tam ni ke bakom kini ki kam yeng kam sem ki kam simet ki kam personal ki jong pi kham tam lei habe de bet ki kam samla sobha ya kren da ka tin ba phin ya sho ya dat lan ya that buram ya that rong kom tu dei ba pi that tang ya de pi that ya ki men ki para pi that ya ga yeng ka sem pi that ya ka kur ka jat pi that ya ka sinong ka thau pi that ya ga ri ba ka jat pen riu pi that ya ga ri ba ka jat pen riu bat kan long ru kaba isajmet bat kaba ikan syah hadu kata wat ban pejro te kom ki kimi pa ki dei ban te lakam ya ki khun ki kiti kom ki hinman ki para senrang lane ki hinman ki pra kan thai ru ki dei ban te lakam lagi jong ki hinman ki para ba dei ban ker na ki ba kom kini kalong ka ke bom dei ban le ki ba kom kini bat ngasau ban kenturu ba lara ki samla kentai ni ki senrang ru habalap ya ki bakum ki tu khamtam ki tu ki badlong khna ret ban ya syok ya dat ki lenti ki singkin dan ki jaka jong kai lan ni haki yau ki hat ya le se kat bala ban pensotu ban pen ya khlat ya ki namar ba kalong ke bom dei bangin long pen ban ki nong pen sit dan ngi long pen ban ki nong aiding dan ni ki nong pen ban ki nong kersan jong kata ke jing ya syok ya dat ingat bahkan ni kalong ka keruok kalong ka kubur ban ngai ru ba kibor joka an kim dei ban pelat ya kini ki kena kim dei ban pelat ai ba kin yo ya jing sneng